Khublei shibun paidbah kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa une u channel. La slem ngi khlem ïoh shuh ban upload video. Te kane ka long ka khubor kaba sngewtynnat ba une u banah bapli uba don ka jingduna ha ka rukom ïaid rukom ïeng jong u, ba nga khlem ïoh ban ïarap ei ei ïa u. Nga la shu ïawer ban trei lang bad une u channel jong ngi. Bad mynta nangne shakhmat ngin sa ïatrei ryngkat ryngkat ma nga bad u banah. Bad khamtam lei ma phi ki paidbah kiba ju peit ïa ki video jong ngi. Ka jingpeit jong phi ïa ki video jong ngi kan long shi bynta kum ban noh synñiang ki lanot kiba don jingduna lane kum ban sukren lyngkot da ka ktien nongwei, khamtam ïa ki briew kiba long disable kan long ka jingmyntoi kaba khraw haduh katta katta. U banah u ïoh ruh ban ring ïa kawei ka video ïa uwei u samla rangbah uba don ka sap ban pyrsad ne put bad pynwandur da ki sur jingrwai. Te to ngin ïa peit ïa une u rangbah. Paralok, paralok, sa shisien nga kwah ban pynpaw ha khmat ka burom kaba sbun ka jong phi. Bad ngam lah ruh kam da ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh. Bad ngam lah ruh kam da pynpaw namar ka jingsngew ïa U Blei Trai Kynrad. Ba la ïalam ïa nga na ka por sha ka, ba la ïalam ïa nga na ka por sha ka por. Ba ha kaba ïadei bad, ha kaba ïadei bad nga kum u briew ba don jingduna ha ki dkhot met. Ngam lah khlem da pynpaw sha phi ki paidbah nongkyrshan jong une u channel Lala Rympei. Ba phin sngewbha ban ïa ai ka jingïatreilang, ban ïa ai lang ka jingkyrshan lang na ka bynta jong une u channel. Ba ngi pynmih ïa kine ki video kiba pher kiba pher ha kaba ïadei bad ngi ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met. Nga kwah ban pynpaw eh ha kane ka por ba na ka liang jong nga hi kum u briew ba nga kwah ban ïathuh lyngba ïa une u briew uba pud ïa kane ka jingrwai kaba u la ai ruh da ka jingïakyrshan lang, da ka jingïatreilang ïa une u Lala Rympei channel. Ka kyrteng jong une u briew u dei i Bah, u dei u Bah Haïing, u Bah Hasem u jong nga hi, u poi kha noh ha ka para Arkmi jong nga, nga la ïadei bad u Chicken Um mo lah ban ong. Te u shong u sah hangtei hapoh Mawkhan. Ka shnong trai u dei napoh Mawkhan bad u poi kha noh hangne hapoh Umpawin ha ka para jong nga. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ba phin sngewbha ban ïa share lem ïa une u sha u Lala Rympei channel, khublei shibun. Hajan kham hajan ring Trai ïa nga. Pynjan ko Jisu ha me don jingda. Ha ka kti jong me nga suk suk kynjai, ïa me ngan ïeit ïeit bad ïaroh khlem wai. Ïa me ngan ïeit ïeit bad ïaroh khlem wai. Pynlong ïa nga A Trai u dieng ba la. Man khlaiñ harud ki um ki wah ba bha, ban pur ki thied ban sei ki sla ba im. Ban sei u soh u soh ba trei mynsiem. Trei a to nang trei hapoh ka mynsiem. Ba ngan pynduh noh ïa ka jinglong barim. Ba ngan ïoh long kum u riew ba janai. Ba ngan ïoh leit bad me sha ri jingshai. Wat kynta Trai ko Jisu jem lut. Sniew ka ïam jong nga haba me dang khot ïa kiwei. Wat kren Trai ïa nga. Jisu, Jisu, sniew ka ïam jong nga haba me dang khot ïa kiwei. Wat kren Trai ïa nga. Kumba nga long A Trai babha, ma me la khot sngewbha ïa nga, ka snam jong me long hok ïa nga A Trai babha, nga wan.